Ka jingsarong ka wan shuwa jong ka jingjot. Ka jingsngewstad ka pynduh ïa ka jingtip ba ju don. Katba ka jingjot kam pat wan ha ka jingim jong u briew, um sngewthuh ba ka jingsarong ka shangkulai ïa ka jingim ka jong u. Lyngba kine ki kyntien nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana. Kata ka long shaphang u myrsiang bad ka miaw. La ong ba kine ki arngut ki ju ïeit paralok bha iwei ïa iwei, bad ki ju ïashongkai bad ki shait ïathuhkhana hapdeng iwei ïa iwei. Ha kawei ka sngi katba kine ki dang ïashongkai bad ban ïathuhkhana, hangta u myrsiang u la kylli ïa ka miaw, "Hato phi don katno tylli ki buit?" Ka miaw te ka la jubab ïa u da ka jingsngew ïeit bad ka jingsngewrit. Ka la ong ha u, "Nga te phi, nga don tang kawei ka buit. Phi pat, phi don katno tylli ki buit?" U myrsiang hangta u la jubab ïa ka da ka jingsngewmeng bad da ka jingsngewsarong. U la ong ha ka, "Nga te phi, nga don 1000 tylli ki buit. Kumno phi, phi don tang kawei ka buit? Hato phi lah ma ban ïada na ki nongshun kiba thmu ban beh thong bad ban pynïap ïa phi? La thikna ïa te, phi te phi, phi pynsiap noh ynda la wan kita ki nongshun. Namar phi don tang kata kawei ka buit. Nga te phi ngam khuslai ei ei ruh em. Namar nga don 1000 tylli ki buit. Ngan pyndonkam da kita hi ki buit kiba nga don. Ki nongshun kim lah hi re ban beh thong bad ban pynïap ïa nga." Ka miaw te ka la jubab ïa u da ka jingsngew ïeit. Ka la ong, "Ngam nud phi ban ong ba nga lah ban ïada na ki nongshun kiba thmu ban pynïap ïa nga. Hynrei ngan ïatrei shitom bad ngan ïaleh katba lah ka buit bad ka bor ban ïada ïa la ka jingim na kita ki nongshun kiba wan ban beh thong bad kiba thmu ban pynïap ïa ka jingim ka jong nga." Ynda ka miaw ka la dep kren ïa kine ki kyntien, hamar kumta hi la wan ki nongbeh mrad sha kata ka jaka kaba ki don. Bad hangta ki la ïohi ïa ki bad ki la beh thong ïa ki. Ka miaw bad u myrsiang ki la mareh ban wad ïa ka jaka rit tngen bad ban ïada ïa ka jingim ka jong ki. Bad ka miaw ka la pyndonkam ïa kata ka buit kaba ka don. Namar ka don tang kata hi kawei ka buit, da kaba kiew hajrong jong uwei u dieng uba heh bad uba jrong bad ka shong rit tngen ha kata ka jaka. U myrsiang bapli pat hangta marwei u la mareh sha wah shaneng ban wad ka jaka rieh bad ban ïada ïa ka jingim. Hynrei kata ka buit kaba u don ka la jah noh na u. U la pyrshang ban mareh ban wad ka jaka rieh katba lah ka buit ka bor, bad u la pyrshang hi ruh ban sei ïa kita ki buit lane ki stad kiba u don. Hynrei um lah ban sei ïa ki. Namar kata ka jingstad, ka buit kaba u don ka la jah noh na u, tang namar ka jingsarong bad ka jingsngewstad ka jong u. Bad hangta hi u la thait hi ïan bad um lah shuh ban mareh ban wad ka jaka rieh. Ki nongbeh mrad ki la ïoh ban kem bad ban pynïap ïa u da kaba suk. Hangne ngi ïohi ba ka jingsarong ka pynjot ïa ka jingim jongno re jongno. To tip ba ka jingstad bad ka buit kaba ngi don kam dei ka jong ngi bad kam dei ka jinglah ka jong ngi. Hynrei dei da ka jingaiei ka jong U Blei kaba u la ai ïa ngi ïa ka buit ka stad kaba ngi lah ban pyndonkam ha kano kano ka bynta jong ka jingim ka jong ngi. Wat shah ba ka jingsarong bad ka jingsngewstad kan shangkulai ïa ka jingim ka jong phi. Ïoh ba ka jingbabe kan wan lap ïa ka jingim ka jong phi bad ka jingjot kan wan ban pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Wat long kum u myrsiang uba don ïa ka mynsiem sngewsarong bad ka mynsiem sngewstad. Ïoh ba ka jingjot kan wan lap ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei to long kum ka miaw kaba don ïa ka mynsiem sngewrit, khnang ba phin poi sha kano kano ka thong kaba phi thmu ha ka jingim ka jong phi. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka khana.